Kumisi benta ban lum ban lang yaki khon samla shinrang kathany ban kentiu yaki kami lekai football ki arngut ki khon samla nak shnong mautari ki lapan long nak jing lekai football ka ba arsni lenter hak shnong umksi ka ba lapan long ru yaki ti jing lekai hamadani lekai jong ti shnong hagane kesngi lawan ru ban sakhi do MLA jong kathany uba ajasan sok mi maulong kumu kongsan haka jing don lang jong ki riu rang ba kathany hak ba yaki khusnam nong job layo ban sam daw tiu nong mikhman Haba pai sa kajing lekai kalong kapai khat bah padang kitik arteli khenhon ke belapoy ya final kata ka SK Living persya ya ka umran yang bernai hak bakut no jong kajing lekai ka khenhon SK Living kelapen rem no ya ka umran yang bernai hak kajing shoot tie breaker la ay ya ka kusnam ka baar po hajar tengka nak benta ki bara ka nam ladu bat shipo hajar tengka nak benta ki bawan baar Long maray kita tidak mat. Mesin. Long ya maroy long ya syam ya. Nat bayo ban saki nadu mene bah nya dan menunya pet ya kenika jingil kai football yang pi belasang nadu menen mah arski kenika tournament ke ba arski ba ki bawan para speed ki don habu live hutam ki tim te kapen i sisa ba pi ki samla pi don sha kata jingtrang ba pen i rada ka sap ka pongjung lade pada nget ba kenika sap ka pongjung de ba pi i ha kenika madan nget ba pinak tres tom pirang la ban kiu shakhmat haki sports mah kham tamba ka football pi la kai ba kenika football kam de shu tangga ni ka hobby kam de shu ban shui la kai melam klala ban thau kilat kilinti ba piyo ban kamai ka ji hayeng asam ma yo ban pe yela deru ti kalong ka ikai ba par khai kenang ni ka dong ka than ki bayawan support kini ki khon samla badon hangne kamara ka ikai jinga teli ka jing sutunat ti nget ba kini ki samla badon hangne ki ba ka team ka jongki mah ki mga ngatip ban rin nyongut kiran gini ki ba organize kini to nget ba kadang ni kapor nang ni syakmaru pinang laban organize kum kini bakan wara ka ikai jing ba hasno ngathau bat kata ka jing e kata ka jing jan kata ka jing so thu jing mot ka badong kam ti nget rupa ka dik ba ka program ka tournament ka dik ba ka bla job ada di tournament ba hi la kai san minute so minute pada kalong ba song shit makalong intense kalong stat ti ka pin isi sha ba pi don sha ka ta ma ka sap ka phong bat nganget ba kan ni ka sap ka phong jong pi nai pele no ba pinang treshitam ba ka jing thumu jong pi laban pen urulang ba kan long ka ba job ha ki par dengan ai kublai kelum sai sin ne brokan Thank you Tengah ai kumlay ya ki pagbabara ke balakan siya ningi kamtam tim jengi ro ko le kan Kami kameran yang bernai ba kala posisi final ro anda buat suya ada jirat dan sedang bang atau boy kopar good Beli sibun. Siap